Kakunhon ki executive member jong executive committee bamenta jong Khasi Hills Autonomous District Council kala sai madan ya ka hukum 8 kilo ya ki marap hayodo balapan mi daga executive committee jong council ha ka jingyalam uba Arden M Basayomoj u chief executive member House Nam Arjar Khatsau kani ke jing sai madan ka isi bamenta kala long hadian ba Arden M Basayomoj u MLA ka nongkram baru president ka Voice of the People's Party ulaong baha ka por jong u ko mu CEM kam syam ladon shu ka jing 8 kilo ya ki marap hayodo Kuman syukro baka kunhon ki executive member ka council ha ka khatway tere ujemmang arja arpulai kilalet jurep ya ka yode lang hayodo hadian karai bakila shem ha ka jingalang ha ka shipau tere ujemmang arja arpulai ban don jing 8 kilo shu ya ki marap hayodo shisngi hadian kane kata ha ka khat ar tere ujemmang arja arpulai ka menteri kepada khmi ya ka tenat kam rap ka sarkar jilla ka Dr. Amperin Lingdo ringkat ki noilam ka VPP kuntup yo ba Arden kilalet ban jurep ya ka yodo halor kata ke jing 8 kilo bat kentu ya ki nong rap bat ki nong khayi ban kiar na ki kam ya shat syukur ha ka kam khayi pateng uba Tita Sterwal Khan u chief executive member bamenta jong ka council ulaong baka jing keno baka isi bamenta ka song klik ti kalong ka ba am ya hap satya kani ka kam 8 kilo kumbang ala kran ha ki la sai kubur ha di si beladap ngong kadi ka kam ka bala slam ka ba nakaliang jong kani ka isi ngila shim khiana du ka snam araga khandai ter hakaba ngila budien ni kani kam bat hadu menta ha ka jing sya ngi kam yo kanu ka official complaint halo ka jing don jong kani ka 8 kilo ten rai wat la ka taru ngi yai budien na ka pos tena ta ka daw kala pelong ya ka isi ha ka tu ka sngi ban khot ya ka jing yalang jong usiem nang ta na kaliang jong kinong khai na kaliang jong kinong rep bat ngi ka district council bang ini keren bah bat kan mau biang ya ketu notification ya ke ba ngila ai nadu ka snam arja khat prater te bat kajing pha nakaliang jong ka council ya i laingut kini ki saungut ki yam ban le hayu do ru kadai ka rai ka bangila shimlang da ka hima da ka Hills Farmer Union nakaliang kinong khayi ba kini ki saungut ki em kin lech hayo do mdei ba ong ban lech tang na ka banta ka kam jong kinong rep le ka jing lech jong ki ka long ban pech ya ka jinglong jingman jong ka yo do kham tam ha ka jing tei ya ka yo dilang namar ba naka jong nakaliang ka council ngidon ka jing thumu ban yaram ha ka ban snai kini ka yo ka ba ar ka jing dei bat ka trading license akaba kitu kinong song madan ani ki dukan ki bamdan trading license ban dang lech nakapor si kapor ban le ya ka inspection te nakaliang ka ilakaru mo uiam ilaka udon la ka jong ka benta kum bapech kami ya ka tenat ilaka ba kham tam nakaliang jong iam market balej na ka benta ka jigade ba kani ka issue te kumba don ka jing syak keno ban ong ba nakaliang jong kini ki iam baro skata ngi thia kalong ko ke babakala kidei ru ban kan mau ba kani ka isi arsnam ka khamyo ban trekama baro ngi tiap ya kata nama balai ngi kendu ya ka por covid por lockdown mo ka batang ban ya syong meeting ko mi umlong ka ban ya kendu ban ya pelong meeting palat ya ka ar phongot umlong te perkhat phi hakum kata ka situation kani ka isi ka persyang bantre ya ka kam wat apor ka lockdown wat ka por covid ru te ta daw ban syukeno yangi bangi syuthia thai la ni kendet hana ba ndala khi ki we kata ka long ka ka babakala te ta daw ka jinglet jong ki ka dei ka routine inspection ha ka bana kaliang kasel ka ansimti ke executive member ka badai pet ya ketanat market ka Congress Mary Kharpuri kalaong baka jingkan tho bagi dekot ke executive committee ki kwa buram ka dei ka ba om ya hap satya kalaong ru baka ketanat market kala penjari da ka hukum ba om dei bandon shu ka jing 8 kilo om tang hayo do henry haki yo ne ki jaka ki ba hap apo ka council kala puli ya ka hukum House Nam Arjar Khatsau ka ba ong baka khajna ya ki marap ki bawande hayo do kalong ba hapo lifesan kilo anam dan kamban siu hapo ka san pau kilo pan hap siu shi pau tengka
san puai kilo shaneng habban siu khat san dingka bat ki mahjan ki nong thiet kulum ya ki marap kim dei ban ot palat ar kilo na ka san pau kilo bat palat ya kani on ot lai kilo shiteng ke jinglet ke jongi ha yodo men ha ka khat wi tarik em te kalong hadin ka ba nila dep ya kendu lang ya kini ki Hills Farmers Union bat kumju ikinong kayi bat na kaliang ka jong ka hima melim ru ha ka shpo tarik ha ni apoka office rekam ka jongi ka jingdan rengkat ka jongi CM bat kumju ru ki em in charge ki jongi barohan bai don lang ha tugas ngi te kami karai ha ka tu ka khat ka shpo tarik ka ba ngin jurip hi dalade mo shapo yodo ha bai dei bat kani ka ban ka 8 kilo mo na marka main issue hi ka dehi ka 8 kilo ten raging shisha kumbala kran ECM na makaladon ka notification na 2000 khat khandai na ka hima melim ka bakila penmi baka 8 kilo ka nom dei bandan show mo te nado to ka por hi kamdon issue kamdon show bakan ong kanwan kanu ka jing ujor shapo ka council ka jongi ten re kansan pade bangi yu i bakum to baki let mo ban le kendu ya i minister in charge of agriculture ban let ban ujor te kumba pitip hi ka yodo ka hap hi hapo ka jing pet ka jong ka district council temo te bat nakaliang ka jong iru ngila shimkhia ban ni let tingi la let ban le jude bang to te la pen so thu apreng ki nong rep bat ki nong khai te kala don ka jing pen bet kum to bat ni la rai hiru ba ngin pen mi ru no ka notification tang ka hapo yodo mo ikani ka ban 8 kilo ni pen mi na ka notification ba kaleng sodong hapo ka baki bahap apa ke jurisdiction jongka district council tinggal ada penmi menta ka siru ya katuka notification te bat nganget bakani kan saya rap himo namar bangi ngiya kat kum kan lenti mde bangi shulet chapo yodo kum bangi syak kan tho mo daga baburam mo ya inong kan tho ngiru ngide kinong mi khmat bajet upai ba ngimde kita ki riumadan ne bong no mo ki le person ki bangi shulet kam kai yang ngil aje do pai ba te para beje pai ba de ben so se mde de ban le se ban che kren palat yang ngiru mo de ban don kata ka buram ka akor na banta ban respect each other kum kinomi khmat ngi de ban so tho nama ka tu ka jengkren ka ban ong pa ngi tieng ngi shat tieng ngi le me mi ke ba ngi la tip bakin le maki ha te ho ya kata baling ngim tip mo ngi so kilabu na lai tarik te ri kilai postpone no kata ka lai tarik te ngi tem de bangin ngi la ban le ya kata ka khadar tarik ni don lagi jong ki kamro ndai ngi la pendap ka kamram le jong namar pitip hi ba kiyo ki hat ki ha po mo ka control ka jong ka ayu ka district council ni don la ka jong ka market act ka bahap hapo ma ka jing pe ka jing khmi ka jong ka council banong bangi shap tieng ne badon ye salenda tingim don ya kata haba kum kinomi khmat bo pai ba la jet but kum ka em in charge ba in charge ka department ka market hapo ka jingalam ka jong CM ni don lang to ka ngiru em in charge jong ka trade em in charge jong ka ilaka te bangis ko kya ngilet te mde ken banong ba ni shap tieng ne ba ni sngo ayumo da se banong ba ngim ko abani oburam kiwe balingin kedi ka buram ka jong kiwe pai ba utip khama te da don kam te mangi ro banong bangi le ta yodo bani wat buram te ngim don kam bani wat buram ringi le ben pendep ya ka kamram kala jong te ka shude ka ju hi ka ba ni ayu long ban apply ka di ka ju hi ka ba lapen mi na ka hima melem mo na ka hima melem to ka por ka ditang ya ka yodo so to menta ka notification te kan de dot ya bro ka wait ka ju hi ka notification ka ba en pendo no ya kod kilo ba kin thau we no tai ka borni bat ya ki kriya emo khandia dang ne nama ka jingong jong ba aden tak baburam ro yong bamdan shu ka jingot kilo na do ka por jong inde de kamdan komta nama ka don ka order ka bala pen mi nang ne po iho arajar khat sauro ka 8 kilo kadang don namar ba banong ba kamdan te ka don phi ka jingot kilo kat kum ka namar kini ki balai 4 kilo shaneng dan shu lai 4 kilo shaneng kinot be ship 4 kilo or ship 4 kilo de ship 4 tingka mo kadang don ka jingot kilo to ka porro hindi bakam don ka jingot kilo executive member but CM hima million but dorbar ka balong hakar pu pratarik ubanai bahnyo arajar khatsau
Hakamra terikam jong chief executive member ban pen bha pat pen khoi noi ka yo to so sau ka khajna na benta ki marrap ki bawandi ha yo do kan long kum ni hapo lai phusan kilo dan kam man seo lai phun riu kilo ado san phu kilo not chpo tingka san phu kilo shaneng khat san tingka kinong thit kelum mahajan ye ki marrap kim dei ban ot palat ar kilo na ka san phu kilo pi kata kat baye ki ba palat san phu kilo la sha banot lai kilo siteng kadon te kod kilo mali kam don Kamu kadi ka hukum kadi bumi na po. no ya wara jar kat saw Cak sa ko belum siam mo to. kani ha kapor balong CME baden basay umay tin rin nakaliang Ndre ka cingkam yung iyong bakam dan syukur. kani hang ni kala kren sai telong ngingim krani ei mo kan ka rai ka jong no ru ka de ka jing rai ka basta hi ka jong uno CM tabalong ting man syukun tho palan yaki wei phat kani hi ngaro ngam das ngutan na tepi mo ka ngi terikam la ka jong ka capacity ka jongi ka policy ka jongi phin juang ba khang ngi belit chayo do ngi la ban lej man ka sirum dan bala ban khang